Ka khubor kaba nga kwah ba ngan buh ha kane ka por kum ka nongrim, ha kaba ngin ïakren shaphang ka jingduwai, ngan ong kumne. Ka kyrteng ka long kumne, Jabez Prayer. Ka jingduwai ka jong u Jabez. Ong bad nga, ka jingduwai ka jong u Jabez. Haleluia. Nga kwah ba ngin ïakren ïa une u briew uba duwai. La ngi peit bad ngi ïohi ïa ka jinglong ka jong une u Jabez, u paw tang shi jaka ha ka Baibl, u khlem da paw bun hangne hangtai, u paw tang shi jaka. Hynrei la ïathuh ïa u ba u dei u briew uba khraw, ma u dei u briew uba duwai. Amen. U briew uba khraw tam ha ka pyrthei u dei u briew uba duwai. Ka dei ka briew kaba duwai. Haleluia. Namar ka jingduwai kaba lah ban pynkhih ïa ka pyrthei. Phi lah ban rung ha ki kamra jong ki longïing ki briew, ki para bangeit, ha ki hospital, ha kino kino ki jaka, da ka jingduwai. Nga dang shu ïathuh ïa phi mynne. Amen. Ngi don hangne, hynrei ngi duwai da ka jingngeit. Blei u trei. U briew lane ka briew kaba khraw palat ha ka pyrthei ki dei ki briew kiba duwai. Amen. Bad ba U Blei u respect ïa ki briew kiba duwai. Namar u briew ba duwai u don ka jingïajan kaba palat bad U Blei. Haleluia. Shipang shipang la wan sha U Blei. Shipang shipang la wan sha U Blei. Shipang shipang la wan sha U Blei. U la long u friends, u paralok jong U Blei. Haleluia. Amen. Ka dang ong phi kwah long paralok bad U Blei. Haleluia. Ha nga marwei nga ju kwah, nga ong ba ngan kwah long u paralok uba jan eh jong U Blei. Ban shu ong, A Blei, nga donkam ïa kane, U Blei u ong, hooid. Te u dei u paralok. Amen. Lada um dei u paralok, ap shuwa na ïakren na kumne, ym dang ka slem, hynrei la dei u paralok, mar ba phi pan, ka la jia bad ka la long. Amen. Ka jingduwai ka jong u Jabez. Ngin ïa peit na ka nongrim na ka ktien ka jong U Trai na ka kitab kaba nyngkong sha ki Chronicle, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 9 bad kaba 10. Kane ka dei ka jingduwai ka jong u Jabez ba la record ha kane ka kitab ki Chronicle. Ngi la dep ïa pule ka kitab Chronicle, ki ong bad ki khot ïa ka ka kitab jong ka jingïathuhkhana. Ka hap lang ha kane ka group jong ka jingïathuhkhana. Te lada kren kyrpang pat ïa ka kitab ki Chronicle, la ïathuh ïa ka ka dei ka kitab lum ïa ki kyrteng jong ki syiem ne kiei kaba jia ha kiwei pat ki kitab. Amen. Bad hangne ngi ïohi ba la record ïa u Jabez hangne kum u briew uba duwai. To ngan pule ïa phi ïa ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Te u Jabez u la long uba kham don burom ban ïa ki para jong u. Bad ka kmie jong u ka la kyrteng ïa u Jabez ïa u. Ka da ong, namar nga la kha ïa u ha ka jingsngew. Bad u Jabez u la kyrpad ha U Blei ki Israel. U da ong, a ba men da kyrkhu ïa nga da shisha, bad ba men da pynkylluid ïa ka pud jong nga, bad ba ka kti jong me kan long lem bad nga, bad ba men sumar ïa nga na kaba sniew, ba kan ym long ka jingsngewsih ïa nga. Bad U Blei u la ai ha u ïa kata kaba u la pan. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba shu ïeit ba nga kwah ba ngin shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ka jingduwai ka jong u Jabez. Kumba nga la ong ïa phi, ym don shibun bha ban paw, tang ar jaka phi lap ïa ka kyrteng ka jong u Jabez ha ka Baibl. Phin ym lap shuh, tang arsien. Hynrei u dei u briew uba khraw. Amen. Haleluia. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi une u Jabez u dei uba wan na ka jait Judah. Family line ka jong u Jabez ka dei na ka jait Judah. Bad ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u Jabez u dei uba kham don burom ban ïa ki hynmen ki para ki jong u. Ong ïaroh ïa U Trai. U briew uba duwai, u briew uba ïajan bad U Blei, u dei u briew lane ka dei ka briew kaba don burom palat ha khmat jong U Blei. Amen. La ong ka Baibl ba u Jabez u long u briew uba don burom ban ïa ki hynmen ki jong u. Nai kren ïa ka jingstad hangne. Nai kren ïa ka jingstad, nai kren ïa ka kyrdan, nai kren ïa ka burom. Doh ha ri ka kren ïa ka burom Blei. Lada phi la nang ban pynrit ha khmat jong U Blei, phi long ki briew kiba don burom ha khmat jong U Blei. Haleluya. Blei u burom ïa ki briew kiba nang ban pynrit ha khmat jong U Blei. Amen. Ka kmie ka ai kyrteng ïa u Jabes, kaba mut la kha ïa u ha ka jingsngewsih bad ha ka jingpang, ka jingshitom. Mut Jabes ka mut ha ka jingshitom. Barabor u briew ba shitom u don ka jingïajan bad U Blei. Haleluya. Amen. Lada ngan ym ong ïa ka jingshitom ha ka doh ruh, shitom ka mynsiem. Amen. U don ka jingïajan bha ka bad U Blei, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Amen. Ka kmie ka ai kyrteng ïa u ha ka jingshitom la kha ïa u Jabes. Hynrei na kiwei pat ki hynmen, ki para ki jong u Jabes, u Jabes u kham long uba kham don burom na ka ïing ka jong ka kmie jong u. Amen. U long uba kham don burom na ka ïing ka kmie ka jong u, ong ka ktien ka jong U Trai. Ngin ïa leit mynta ïa ka jingduwai ka jong u Jabes. Une u Jabes mynta u la rung kata ka pyrthei duwai, ong ma nga duwai. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren kaba bad U Blei, ka dei ka jingïajan kaba bad U Blei, ka dei ka connection kaba bad U Blei. Haleluya. U Jabes mynta u la rung ban duwai, bad man ka por u duwai. Haleluya. Bad ma ngi tip shisha ka kur ka jait Juda ka dei ka kur ka jait kaba U Blei u da bless shisha ïa kane ka kur ka jait Juda. Namar ba U Blei u la jied shisha ïa kane ka jait. Amen. Bad ba U Jisu ruh u mih na kane ka family line. Amen. U Jabes u ithuh ïa U Blei jong ki Israel. Ong ma nga, u Jabes u ithuh ïa U Blei jong ki Israel. Kata ka dei kaba nyngkong, u nang ban ithuh ïa U Blei jong ki Israel. Haleluya. Kaba ar, u nang ban pynrit. Briew ba pynrit U Blei u kyntiew. Amen. Kaba lai ka jinglong jong u Jabes, u nang ban duwai. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi nang ban duwai? Dang ngul dang baroh ngi rah kti ri, ngan sa pyni ïa phi ïa ka jingnang duwai jong u Jabes. Haleluya. U Jabes u nang ban duwai. Kaba nyngkong ba u Jabes u duwai kaba ngi la ïohi hangne u ong, he prayed that the Lord you will bless me indeed. Une u Jabes u la duwai u ong, Trai kaba men da kyrkhu ïa nga shisha. Briew ba stad bad ka briew kaba stad ki duwai ïa ka jingkyrkhu. U Jabes u ong, A Blei, nga duwai ïa me, U Blei jong ki Israel, ba men da kyrkhu ïa nga shisha. Ong ba kane ka por, Blei, men da kyrkhu ïa nga shisha. Ym dei malu mala, abundantly blessing. Kata ka jingkyrkhu kaba kyrhai ka jong U Blei. Jabes u duwai ha U Blei, A Blei, ba men da kyrkhu ïa nga shisha. Kiwei te ki ïohthiah jai jai jar jar. Hynrei u Jabes u wad ïa ka khmat jong U Blei. Blei, men da kyrkhu ïa nga shisha. Kynmaw ka dohnud jong phi. Haba phin duwai men ong kumta, Blei, men da kyrkhu ïa nga shisha. Kyrkhu hangne. U Jabes ha kaba phi kren ïa ka jingkyrkhu. Kyrkhu ha kiei kiei baroh. Kyrkhu ha kaba mih shabar. Kyrkhu ha kaba rung shapoh. When you going out, when you coming in. Amen. Ka jingkyrkhu jong U Trai ka dei ban don. Ka jingkyrkhu kaba u Jabes u duwai ka long ka jingkyrkhu ïa kaba kynja mynsiem, ïa ka jingbud ka jingpyrkhat. Ka jingkyrkhu kaba u Jabes u duwai ka long ïa ka pisa ka tyngka. Ka jingkyrkhu ïa ka met ka phad. Amen. Hallelujah. Jabez, he pray for the blessing of God. Amen. Ngi donkam ba ngi duwai ïa kine ki jingduwai. U Jabes u nang de ban duwai. Hallelujah. Ngi donkam ban duwai ïa ka jinglong mynsiem, ba U Blei un kyrkhu ïa ka jinglong mynsiem. Teng teng ki briew ki duwai, Trai ïarap ma ngan ïaineh. Ka dei ne em? Ïarap ïa nga Jisu ma ngan ïaineh. Ym dei ban ong ïaineh, duwai ïa ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu mut nang roi. Amen. U Jabes u ong, Trai ïarap ba ngan ïaineh. U kren ïa ka blessing, ka blessing ka kren ïa ka increasing, ka jingnang bun, ka jingnang bun. Ka mut ym dei ban ïaineh hajuh, nang san kham palat. Amen. Haleluia. Ha kaba kynja mynsiem ruh, duwai ma nga, Blei, pynroi ïa ka jinglong mynsiem jong nga. Haleluia. Ki briew kiba stad, u Jabes u briew ba stad te u duwai, u ym sngewhun. Ha i mat sola. Ba U Trai kyrkhu ïa nga, ai ba ngan ïaineh, wat ym ïaineh haduh kwah ba ngin san. Amen. Jabes u ong, ai ka jinglong mynsiem jong nga kan nang san. Ha la ka sngi, ka nang san, ka nang san, ka nang san. Grow up and grow up and grow up. Hallelujah. Hallelujah. Till we come in the fullness of Christ. Haduh kaba ngin poi ha kata ka jingdap rynïeng ka jong U Khrist. Amen. Ta ka daw u Jabes u duwai kane ka jingduwai jong ka jingkyrkhu ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Peit ki briew kiba duwai noh, Trai ïarap ïa nga ban ïaineh, ki kut tang katto hi. Kin ym san shuh, kin ym ïohi shuh. Ki briew ki ong, Trai kyrkhu jinglong mynsiem jong nga, bad ki kwah ban nang san. Haleluia. Ngam ju kwah ba ngan ïaineh, nga kwah ba ngan nang san. Haleluia. Ïaineh bad U Trai, ri san kham shaneng, kham shaneng, kham shalor, khnang ban kham ïohi shibun kiei ki jong U Trai. Amen. Ta ka daw ïa u Jabes ong u briew uba don burom. Amen. Nangta ka jingduwai ka jong u Jabes, u duwai kaei kaba nga la pyni ïa phi mynne, ïa ka koit ka khiah jong ka met ka phad ka jong u. Haleluia. Duwai, Blei, men kyrkhu ïa ka koit ka khiah, ïa ka met ka phad jong nga, kan koit kan khiah, kan bha kan miat. Duwai. Amen. Haleluia. Une u briew uba nang ban duwai. Nga ong ïa phi naduh mynne, u nang ban duwai u Jabes. Duwai ïa ka met ka phad ka jong u. Haleluia. Nangta u duwai shuh ïa kaei? U duwai nangta ka mentally, ka jingmut jingpyrkhat kaba nang san, kaba nang khraw. Da phi ong ïaineh, phi sngewthuh tang katto hi. Dei ne em? Jabes u duwai ïa ka blessing. Kynmaw ba haba ong ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu mut ka nang bun, ka nang roi. Te u duwai ïa ka mentally ka jong u, ïa kata ka jingnang sngewthuh, nang shemphang, nang peiphang, nang sngewthuh, nang san ha ka jingsngewthuh. Amen. Haleluia. Kata ka dei ka jinglong ka jong u Jabes. Nangta u duwai ïa ka jingduwai shaphang ka pisa ka tyngka ruh. Teng teng ki briew pat de kim ju, ki klet ban duwai, ki duwai beit tang lada la kyrduh ïa ka pisa tyngka. Tang lada la sngew ba la kyrduh, don Trai pyndap, Trai pyndap. Ki briew kiba stad ki duwai shilynter. Amen. Man ka sngi ki duwai beit. Teng teng wat ïa ka koit ka khiah ruh ki duwai beit tang lada ki pang. Pynkhiah nga, hynrei briew ba stad man ka por pynmynna beit. Amen. Haleluia. Pynmynna beit ba ka kti ka jong U Trai kan don ryngkat lang bad ngi, man ba ngi mih shabar, man ba ngi rung shapoh, ka don ka jingkoit ka jingkhiah ka jong U Trai. Amen. Da la pang lei ym lah duwai shuh, dei ne em? Katno ngut phi sngewthuh ïa kane? Da phi pang dei phi lah duwai? A Jisu, a Jisu, sngewbha ka jingduwai kam long effect, kam trei shuh. La donkam ïa ki nongduwai. Haleluia. Barabor uba pang u donkam ïa ki nongïarap. Hynrei ngi donkam ban duwai ha ka por ba koit ba khiah, khnang ba kan ym wan. Da la wan lei leh kumno? Haleluia. U Jabes u nang de ban duwai. Nangta u duwai ïa ka pisa ka tyngka ruh. Man ka sngi u duwai beit. Kat nang bun, duwai shu duwai. Namar ba ki briew jong U Blei, katba ki nang ïoh bun, nang long jingkyrkhu ïa kiwei. Haleluia. Amen. Jabes u nang ban duwai ïa ka jingduwai shaphang ka pisa ka tyngka ka jong u ruh. Man ka por duwai shu duwai. Da la duk, da la kyrduh, sa duwai te kat ban ïoh te ka slem em. Hynrei duwai te ka mut ka continue ka dei ka blessing ka jong U Trai. Haleluia. Continue, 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 continue the blessing. Every day, every day, every day, blessing of God come, come, come. Duwai beit kumta, jingkyrkhu jong U Trai wan, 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 man ka sngi. Kren shi kren, ka wan shi ka wan. Haleluia. Hynrei lada phi sangeh noh, ka sangeh. Da la sangeh noh, Trai kyrkhu, kat ban dang wan kato mut phi la ïap thngan. U Jabes u nang ban duwai. Ko ki khun jong U Blei, dei ta ka daw sa ma ka jingduwai ka dei ka jingring bad pynhiar mynsiem, mut man ka por duwai. Ym dei ong Trai, Trai, nga leh kumno, nga leh kumno. Ka jingduwai jong ki bangeit kam dei kumta, nai kylli jingkylli U Blei. Hynrei ka duty jong ngi duwai. Haleluia. Nangta kaba ngin peit nangne kaba u Jabes. Ngan pyni ïa phi ka jingïarap khyndiat na kiwei pat ki dkhot na ka ktien ka jong U Trai, ka jinglong ka jong u Jabes, kaba u duwai ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne, kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 22 ka ong kumne: The God blessing make you rich. Ka jingkyrkhu ka jong U Trai ka pynlong ïa phi uba riewspah lane kaba riewspah. Amen. Phi hangne u Solomon u kren kumta, ki jingkyrkhu jong U Blei ki pynlong ïa phi ba phin riewspah. Ka jingriewspah kam kren eh tang ïa ka pisa tyngka, ka kren ïa sawdong sawkun ka jingim ka jong phi. Haleluya. Lada phi ong ka jingnang jingtip jingstad, lada phi ong ka spah ka tyngka, lada phi ong ïa ka jingshemphang, lada phi ong ïa ka jingpynsleh, lada phi ong baroh khoit, phi long kiba la kyrkhu. Amen. Haleluya. Kan ym don jingmut lada phi don shibun ka pisa, hynrei lada phim don ei ei shaphang U Jisu Khrist, phi long zero ha khmat jong U Blei. Amen. Haleluya. Ta ka daw Proverb ong, ka jingkyrkhu jong U Trai ka pynriewspah, U Blei um ju pynduk ïa ki briew. Ta ka daw nga dang shu kren, dang shu pyllait mynne sngi Thohdieng, phin peit. Barabor ki jong ngi briew, ai nguh ïa U Trai. Namar ba U Blei u sneng sympat ïa ngi, u ai jingpang, ai jingtim, ai jingpang. Ai nguh ïa U Trai. Bun ki jong mynta ki briew, dei ne em? Eh? Ki da ïoh jingpang, ïoh jingduk, ki kmen ki ong ba dei U Blei. Wait, sa ai jingpang, ai ka jingtim, dei ne em? Ym dei. Lada U Blei u ïeit un kyrkhu em. Namar ba ka Baibl ong, ka jingkyrkhu jong U Trai ka pynriewspah. Te lada ngi kmen ha kata ka jingsneng sympat jong U Trai, sa ong ba ani dei ba U Blei u ïeit ïa ngi, ta ka daw sa ai ne ka jingpang em. Blei jong ngi barabor u kwah ba ngin koit ngin khiah. Haleluya. Ngi don ki khun ki kti, ngi sngewthuh ïa kane. Amen. Ngi kwah ba ki khun ki kti ki sngaid, ki plung ki stad, ngi ïaleh ban ai bha, ban im bha, ba ngin ïalam bha ïa ki. Te kumno ba ngin ai jingpang ïa ki? Em. Haleluya. Amen. Sa kawei ba kan pyni, nga ba kan ïarap lang ba phin sngewthuh ïa kane ka point kaba nyngkong. U briew lane ka briew kaba la don jingkyrkhu ïa lade, ki lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Haleluya. U briew lane ka briew kaba don jingkyrkhu ïa lade, ki lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Phin tip ïa kata ka jingshisha. Haleluya. Ka ïing ka sem kaba la don jingkyrkhu ka lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei pat, ïa kiwei pat ki longïing longsem, ki para marjan marpah. Namar ba ki don jingkyrkhu, ka tuid ka jingkyrkhu na ka dei ka ïing bad kiwei kin ïoh pdiang jingkyrkhu lang. Hynrei lada ngim don jingkyrkhu, kumno ngin long jingkyrkhu ïa kiwei? Amen. Sngap ha. La ka long ha kaba kynja mynsiem, la ka long ha kaba kynja doh, ha ka jingtip, ha ka jingstad, na dong sha dong, ngin ym lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Ban ïarap lang ïa kiwei ngin ym lah. Namar balei? Ngim don ei ei da lade. Te kaba kynja mynsiem ruh ka long kumta, ma i jong U Blei. Lada phim don ïa U Trai ha ka jingim, phim ju duwai, phim ju ïajan bad U Blei, phin ym lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Hynrei lada phi don jingkyrkhu, phi nang ban ïajan bad U Blei, phi lah ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Kiwei ruh kin ïoh jingkyrkhu ïa phi. Amen. Haleluya. Ta ka daw ngi sa ong ba u Jabes u long uba kham don burom na kiwei pat ki para kynmen ki jong u. Namar balei? Phi tip kaei? Don jingkyrkhu, ong don jingkyrkhu. Da phi kren ïa ka spah ka phew ruh don jingkyrkhu. Da phi kren ïa ka jingnang jingtip ruh don jingnang jingtip. Da phi kren ïa ka jingpynsleh ruh u don. Haleluya. Uta u dei u briew ba don burom. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Phi kwah ba ngin long kumne, duwai. Namar ha kaba ngi duwai, ym dei shuh ma ngi ba rem. Lada U Blei um kyrkhu, U Blei u kit khlieh. Haleluya. Te ngi khlem duwai, ngi kwah jingkyrkhu, ngin ïoh ne? Namar ba ka Baibl te ka ong, Rom lynnong kaba 5 dkhot ba 5, ïa uta lane kata kaba ap kyrmen ha U Blei, U Blei um ju pynraiñ mohkoh da lei lei. Mut um lah te. Shu buh mynta nga ap beit, Blei ai, Blei ai, Blei ai. U Blei um lah ban phai lyndet. Haleluya, um lah, U Blei u ong. Nangta ïa uba don ka jingngeit, Rom lynnong ba 10, dkhot kaba 11 ka ong, uta uba ngeit ha nga da lei lei ngan ym pynlehraiñ mohkoh noh. Hope does not disappear. Amen. Ka jingkyrmen bad ka jingngeit kan ym pynlehraiñ mawkhoh, ong ka Baibl. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai. Amen. Haba phi ngeit ha U Blei, ka wan ka jingkhiah ha ka met. Ngin ïa peit ka point kaba ar kaba u Jabes u duwai. Ka point kaba ar kaba u Jabes u duwai ka long, "O Lord, enlarge my territory." Haleluia. Ka point kaba ar u Jabes u ong, "A Blei, to pynïar ïa u pud jong nga." To ong ba nga ha kane ka por ka jingngeit, "A Blei, to pynïar ïa u pud jong nga." Kane ka dei kaba donkam palat. Haleluia. Jabes u nang ban duwai, "A Trai, pynïar ïa u pud jong nga." Kaba mut u dei u briew uba don ka vision. Ong ba nga ka jingïohi. U briew ba don ka jingïohi u nang ban duwai. Hynrei ki briew, peit, peit shane, kan ïarap phi shibun. U briew bym don ka jingïalam ba kynja mynsiem, lada duwai kiwei ruh ki ïa sam phuh mut phuh mat sam riki ban. Haleluia. Namar balei? Ym don vision. Shu buh ngan ong ïa phi. Kin sa tei ka tempel kaba 300 meter ka jingjrong, kaba ym don jingngeit ha sa ïoh briew na ei, wat baroh ka thaiñ ruh ym don briew shuh. Ki bym don jingngeit hynrei ba bym don vision, hynrei ba don vision, Blei un pynkha. Haleluia. Mutdur u Jabes u duwai. Kine ki hynmen ki jong u, ki para ki jong u ba ïa shong lang da ka kur ka jait jong ki Juda. Ki klet ïa ban duwai ïa kata, ki sngew biang beit ïa shong khapngiah hangto, ïa shong hangto ruh ki sngew biang beit. Hynrei u Jabes u don ka vision. Blei, pynïar ïa u pud jong nga. Haleluia. Amen. Ka mut ba kam biang. Ka khapngiah palat. Haleluia. Ngi ju ïa duwai ïa kane, kaba U Blei u enlarge lane u pynroi ïa uta u pud u sam. Amen. Haleluia. Kata ka dei ka vision, lada phi don vision, Blei un pyndep ïa ka vision. Lada bym don vision, bym don jingïohi, phi da duwai ruh, phi dam ïoh ei ei ruh em. Kum ong ruh kato ka briew kaba don ha ka por ka Baibl, ka don ïa ka dei ka jingpang da u mynsiem bymman, u la possess ïa ka haduh 18 snem, ka shu dur beit long kdung kumne. Ka khlem ïohi shuh shakhmat, ka ïohi beit tang i khohsiew lade, kato ka kren ïa ka jinglong mynsiem. Ha kawei kaba nga duwai Blei kren ïa nga ïa kata. Ïohi beit tang i khohsiew, duwai ruh tang i khohsiew, mut ïohi beit tang ha ine, hynrei briew ba ïeng beit ïohi jngai. Haleluia. Nga kwah kiba ngeit jong ngi kin rung lang ïa une u juh mynsiem. Amen. To ngin long kum u Jabes. Nai peit tang ine i jaka. Nai leh kumto, peit shatai sha jngai. Haleluia. Amen. Jabes u duwai, A Blei, pynïar ïa u pud u sam jong nga. Ha ka jingpeit jong ngi, leh aïu ban pynïar, hynrei u briew ba don vision u duwai. Te ka daw ong uwei u briew jong U Blei, haba pan na U Blei wat nym pan khyndiat, pan bun. Blei jong ngi um dei U Blei uba rit. Phin ong ni ïoh shi um don. Ni pan kai tang 1 lak 2 lak. Ïoh shi dei U Blei kata u kyrduh namar ba bun briew palat pyrthei, phi mut kumta. Haleluia. Amen. Ha U Blei ka dei ka stock. Amen. Never and never. Haleluia. Ainguh ïa U Trai. Ngi dei ban tip ïa kata ka jingshisha. Pan bun. Amen. Haleluia. Wat nym duwai khyndiat khyndiat. Pan shibun. Blei un pyndep. Phi la pan, ka duty jong phi pan, pan nai. Amen. Haleluia. Pan, ktien saiñ ka Baibl ka ong pan. U Jabes u pan te u ong, pynïar ïa u pud u sam jong nga. Ka jingshakri Blei ka jong ngi ruh, ngi duwai kaba U Blei un pynïar. Haleluia. Don teng teng. Lada ngim don ha kata ka jingïalam kaba kynja mynsiem em. Teng teng kumba ong ïa phi naduh mynne, lada don ba duwai kiwei ruh teng teng ni sngewm lah ban ngeit ni. La duwai tam kata. Teng teng ngan ong ïa phi, lada don ka jingïalam jong Mynsiem jong Blei, lada phi duwai da lade, phi pan da lade, sam phuh mut da lade ruh. Hynrei kam dei ka ong ba ngim, U Blei um lah. Blei u lah beit. Ka shong beit ka dohnud kaba phi ngeit. Haba u Jabes u duwai ha khmat jong Blei, pynïar, u tip beit ba un sa pynïar. Haleluia. Bad ngan ong ïa phi, haba phi la ong, Trai pynïar ïa u pud u sam jong nga, Blei un pynïar. Bad haba pynïar wat nym khñium. Haleluya. Ha ka por kaba U Blei u dang arrange, dang pynbeit bha, dang pynshong bha, i kum ka slem. Te ha kaba ka poi ka por, shi khyllipmat. La biang. Haleluya. Amen. Te ka daw nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, duwai kum u Jabes ban ïar u pud u sam. Haba u ïar u pud u sam, ngeit, kmen sa ong, Trai la nang jop bun ka mynsiem, ma ka Soitan kan shong marwei ka dujok. Haleluya. Baroh ki briew kin leit ban sha bneng. Ne phi ong kumno? Ha nga marwei nga ju duwai te ong, Trai la kumno kumno, man ka sngi ki briew ki kylla ba mut, ki pdiang ïa U Jisu. Nga long jealous palat ïa ka jingtrei jong Soitan. Kwah beit ba ki briew kin kylla ba mut te sha U Trai. Te kaba ki briew ki ïohsngew ka gospel kmen hem. Ne phi ong kumno? Ni sngewsih noh man. Ni leh noh kum tu bah jong khun sarong, tu khun sarong awria, ba hynmen jong khun sarong awria. Haba wan phai tu bah deng ong ban pynlut phut. Kren pynban ïa ka kam lut phut. Em, haleluya. Amen. Namar haba wan phai, ka hima jong U Blei ka nang plus, ka dujok nang minus. Haleluya. Te ka daw namar ba ngi duwai ba U Blei un pynim te. Te U Blei un pynim, ngi dei ban kmen. Haba ngi kmen ma ngi, ki angel ha bneng ong katno tam. Jop wei mynsiem, praise worship, peit ha bneng. Man ka sngi ha ka jingduwai ka jong ngi, jan man ka sngi ki briew ki phone ïa ngi, ki wan ka prank counseling center. Ki pdiang ïa U Trai, nga ong man ka sngi praise worship beit ha bneng. Namar kylla ba mut man ka sngi ki briew. Haleluya. Amen. Ba ki sngi kiba khadduh. Te ka daw une u Jabes u duwai ïa ka jingduwai ban pynroi. Ong pynroi. Ym dei ban nang duna, kynmaw ïa kane. Haleluya. Blei kwah ïa ngi nang bun, nang bun, nang bun. Duwai phi wei pa wei nang bun, nang bun. Ym dei ba nang duna, nang duna. Bad ka dak saiñ jong ka jingneh hajuh ka dei ka jingbymroi. Phi tip ïa kane ka jingshisha? Lada phi neh hajuh ka jinglong mynsiem, lada phi neh hajuh baroh khoit ka jingsngewthuh, mut ka dak kaba phim san. Kam don jingroi ei rem. Hynrei lada ka don jingkhih, dak jong ka jingroi. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Trai. Bad kan long ka jingkyrkhu kaba khraw, ngin ïa peit ïa kane ka por. Na kitab Ba Ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 13. Te ki khun ki nongïathuhlypa ki la ong ha u Elisha, ha khmih, te kane ka jaka ba ngi shong ha khmat jong me ka khim eh ïa ngi. Ngi kyrpad ïa me, to ngin ïa leit sha Jordan bad ngin rah nangta mar uwei uwei u bim, bad ïa ngin ïa thaw jaka hangta haba ngi lah ban ïa shong. Te u la ong, to leit. Te uwei u la ong, nga kyrpad ïa me, to sngewbha ban leit lem bad la ki shakri. U te u la ïathuh, ngan leit. Haleluya. Kane ruh ka dei kawei ka jingduwai jong ki bangeit. Haleluya. Ha kano ka por jong u Elisha, kine ki briew kiba ïashong bad u Elisha ki ong ïa u Elisha, Kynrad, kane ka jaka kaba ngi shong ma ngi ka rit palat, ka khim eh ïa ngi. Amen. Ka khim eh, ka khapngiah ïa ngi. U ong, shah ïa ngi, ngin leit sha Jordan. Haleluya. Ka Jordan ka kren ïa ki miracles ki jong U Blei. Amen. Ka Jordan ka kren ïa ka jingkylla kaba mut. Namar ba ka Jordan ju tep ïa ki briew kiba tymmen. Haleluya. Haleluya. Nangta ki ong ba ngin leit nangta ngin ïa pom mar uwei uwei u bim, ki dieng thung ban pynïar ïa ka ïing jaiñ jong U Blei. Haleluya. Bad une u Elijah, u Elisha u ong, khie leit. Mar ba ong khie leit, ki kyrpad biang. Ngi ruh ngi ong ïa me, ngi da kyrpad ïa me ba men sngewbha ban leit lem bad la ki shakri, ong ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei ka jingshisha. Haba trei gospel, don ki jingïohi. Amen. Ka vision, ngi donkam palat ïa ka vision. Ka jingïohi. U briew ba don ka jingïohi, u bud beit ïa ka jingïohi, un ym bud ïa ka jingsngew. Peit ngan ong ïa phi. Namar u briew ba don ka jingïohi, ka vision na U Blei, ki ïaid da ka vision, ym da ka jingsngew. Ka jingsngew ka wit bha ha U Blei. Kine ki five senses kiba don ha u briew. Hooid, ka dei ka jingai jong U Blei, hynrei sngew, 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 sngew. Ka flop noh kata ka jingthmu jong U Blei. Hynrei ba phi ïaid da ka jingngeit, phi da ïaid da ka jingïohi, bud ïa ka jingïohi, kiti ki jingsngew kin ym treikam ïa phi. Haleluya. Nga kwah ïa phi ki samla. Ka dang dei ka por ïa phi. Haleluya. Ban leh kano kano, ïaid da ka vision, da ka jingïohi, duwai da ka jingngeit. Duwai da ka jingïohi ba ka thong, kaba khraw. Ong ba ïa ba ngan sa ïeng ha ki khmat ki syiem ki myntri da ki lak, ki phew lak, ki phew lak. Kren. Haleluya. Kren ïa kata kaei kaei ka bym long kumba ka da long. Blei jong ngi u dei Blei ba khraw. Ni phin ong kumno? Ki briew kiba don vision, ki khlaiñ, ki long excited man ka por ïa lade ruh ha kaba ki duwai. Ki ïoh mynsiem. Ki ong ba Trai ngan ïeng ha ka jaka da ki lak, ki lak ki briew. Amen. Te phi long excited ïa lade. Ong ba ngan tem, ngan rwai, ngan ïaroh, ngan duwai hangtai hapdeng jong ki lak, ki phew lak ki briew. Phi kren da ka jingngeit, kata ka dei ka vision jong ka jingngeit. Amen. Ka vision ngi hap ban combine lang bad ka jingngeit. Amen. Haleluya. Khleh lang ïa kata kaba ngi duwai bad ka jingngeit. Phin ïohi ïa ki dak. Haleluya. Peit kine ki briew jong u Elisha. Ki ong, kylla ka khadñiah ma nga na ka jaka. Ai ngin leit sha Jordan. Ngin ïa pom marwei wei u dieng hangtai. Ngin ïa sher dada ban kham jrong kham heh. Kata ka dei ka vision. Kiwei ruh ki ïohthiah ngai ngai. Hynrei kine ki briew kiba don vision. Haleluya. Teng teng nga ong ïa phi, lada phi ïatrei lang u briew ba don vision bad ki bym don, ka wit bha. Haleluya. Nga ju ong sa shisien. U Jisu u don vision ka jong U Blei. U wan, u ïatrei bad kine ki briew. Barabor ka long jingthut ïa u Jisu, namar balei? Um lah lei ei. Phi kynmaw ka por ba u leit sha Kapernaum. Um lah ban pynkhiah ïa kiba pang, namar balei? Ki don ki bym ngeit. Haleluya. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, kynmaw bha. Haba ngi pynmih jingïaseng ïalap, ki jingïaseng ïalap. Da phim lah lei ei ma kane, shu ngeit beit. Ki lah, ki wat leh kiba lah. Haleluya. Ïeng lang beit. Amen. Nai leit long jingwit, namar balei? Lada wit uwei, lim baroh kawei ka team. Ka team jong Joshua, phi kynmaw? Ka team jong Joshua. Baroh la ïa long kawei, tang uwei ba long pyrshah, lim baroh khoit ki briew jong Joshua. Tang u Akhan marwei. Kane ka dei ka nuksa ba ïeit ha ka team kaba kynja mynsiem. Haleluya. Nangta na long wit, na long thut, namar ba ka wit ba ïeit jong U Blei. Da ka daw une u briew jong U Blei, une u Elisha u ong ïa ki rat, to khie leit. Haba ki ong khie leit, me ruh men ïa leit lang bad ngi, ngi kyrpad, u ong ngan leit. Haleluya. Amen. Haba kiba ngeit ki leit pom dieng ban pynïar ïa u territory jong ka jingngeit, jong ka jingshakri. Une u briew jong U Blei ruh u leit lang. Katno ka jingsngewkmen. Haleluya. Amen. Katno ka jingsngewïoh mynsiem. Amen. Kata ka dei ka jingduwai jong u Jabes. Ta ka daw sa ong ba u briew ba don burom u dei u briew ba don ka vision kaba khraw bha. Ban ïatrei ka kam jong U Blei ngi dei ban don vision. Amen. Ha U Blei ym don jingeh, nothing impossible bad U Blei. Amen. Phi i ka Baibl ka ong kumne, Jeremiah lynnong 32. Ong kumno, nga long U Blei ka doh baroh, hato don mo kaba eh bad nga? Em, ym don. Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ha ka gospel u Markos lynnong ba 10, dkhot 27 u ong, ha u briew baroh ka long ka bym lah, te ym ha U Blei, baroh U Blei ka long kaba lah. Donkam tang ba ngin ngeit. Haleluya. Ngeit. Ong ma nga ngeit. Wat do you ngeit? Wat do you ngeit? Surrender. Haleluya. Surrender. Haba phi ong ngeit ha U Blei, surrender, shaniah ba u lah te ban shan ïa phi. Amen. Haleluya. Ngeit, aiti noh beit sha U Trai, shaniah lut beit ha U Blei, Blei un trei. Haleluya. Namar ba U Blei jong ngi, kumba nga la ong ïa phi, un ym pynlehraiñ. Ta ka daw u Jabes u tip ïa kane bad u duwai bad shisha ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Nangta kumba ngi ju ïakren ïa katu ka kitab jong u Isaïah. man ha ka jingduwai fasting, ha kaba ngi duwai ïa ka jingpynïar ïa u pud u sam, ngi ju duwai ïa kane ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 54, dkhot kaba 2, kaba ong kumne. Mano ba lah lyndet? Ha? Ong kumno? Ong jam se kum ki khun ba lait ïa Malay sheptieng ïa no, sheptieng se ïa nga. Pynkylla ïing jaiñ jong pha. Haleluya. Amen. Peit hangne ruh ka Baibl ka ong na Isaïah ka lynnong kaba 54, dkhot kaba 2. Pynkylluid ïa ka jaka ka ïing jaiñ jong pha. Bad to kin pynïar noh ïa ki jaiñ ki jaka shong jong pha. Wat bynnud, kham pynjrong ïa ki tyllai jong pha. Kham pynskhem ruh ïa ki snar jong pha. Haleluya. Kren ïa no kane? Balei phim ong kren ïa ngi? Haleluya. Amen. Phin kren shi kumne. Haba la ong ne pynkylluid, pynjynsur. Amen. Pynkylluid, pynïar. Shane, shatai, shane, shatai. Haleluya. Blei u tip. Amen. Blei u tip, Blei u tip. Ai nguh ïa U Trai. Ha kaba ngi la shakri U Trai, ngi la pan na U Blei kane ka shakri ruh. Ngi la duwai te U Blei u la ai. Blei u tip. Ka duty jong ngi shakri bad ïa U Trai. Blei u tip. Haleluya. Amen. Pynkylluid ïa ki tyllai ka ïing jaiñ jong phi. Ngi donkam ban pynkylluid, ka dei ka por ban pynkylluid. Haleluya. Ka jingneh hajuh ka kren ïa ka jingkhapnap. Ka jingkhapnap barabor kam ju long jingkyrkhu ha khmat jong U Blei. Ka long pynban ka jingtim. Nga sa pyni ïa phi. Haleluya. Ka jinglong narrow ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jinglong narrow nadong shadong. Blei u kwah ïa ngi ba ngi long kita kiba, ngan ong kumno, kiba ïar, kiba kylluid. Haleluya. Amen. Khnang ba ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Nga peit, ngan ong ïa phi. Lada ngi peit ba ngi long narrow, long khim, ngin ym long jingmyntoi ei ei ruh em. Ngin kylla long beit tang kiba bhoh. Kwah jingmyntoi ïa lade. Te kiwei te ngim lah. Uba kum uta u briew te. Haleluya. Kaba kum katai ka jingshakri. Ai nuksa ïa phi na katu ka duriaw mluh. Dead Sea ki ong. Katu ka Dead Sea, ka duriaw mluh, kaba don hangtai ha Palestine, hangtai. Ong ka Baibl, katu ka duriaw ka pdiang nangtai ruh ki wan, ki um nangne ruh ki wan, nangtai ruh ki wan, nangne ruh ki wan, ki shu tuid peit. Ka leit beit tang ha kane ka Dead Sea, ha kata ka duriaw mluh, ka duriaw ba kthang, ka duriaw ba ïap. Ka shu pyllun beit hangtu hi, u shu pyllun beit hangtu. Hynrei phi da wad ki ong ba katu ka duriaw kan ym tuid shano shano. Ka pdiang ïa kiwei hynrei pat de kam ju ai shano shano. Ta ka daw ki ong ka ka duriaw mluh, ka mut ka bym myntoi. Ki jingthaw kim lah ban im hapdeng jong ka. Haleluya. Phi kwah ban long mynta? Heh te ka heh. Heh te ka heh. Te ri pat de khlem long jingkyrkhu da kiwei, pdiang da ka ai kiwei te pdiang. Ri pat de ban tuid sha kiwei te em. Ngi kwah ba ngin long kum ki wah ki ban tuid shane bad shatai. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngi kwah ban long kum katu ka wah kaba don ha kper Eden. Ni phi ong kumno ne? Ki jingshakri Blei jong ngi kwah ban long kum katu ka wah kaba don hangtai ha kper Eden. Kaba tuid, shatai ruh tuid, shane ruh tuid, shatai ruh tuid, shane ruh tuid. Ka mut kata ka dei ka wah kaba long jingkyrkhu. Haleluya. Syntiew shatai ruh khrek khrek, shatai ruh khrek khrek, shane ruh khrek khrek, shane ruh khrek khrek, mut man ka jaka mar ka supply. Amen. Haleluya. Ta ka daw donkam ïa ka jingpynïar. U Jabes u duwai ïa kane ka jingduwai ba U Trai un pynïar ïa u pud u sam. Sdang ban duwai da ka jingngeit. Bad ba U Blei un trei ruh da ka jingngeit. Da phi duwai da ka jingartatien, phin ym ïohi. Haleluya. Duwai da ka jingngeit. Blei un trei. Nga kwah ban ong phi samla, sngap ha. Samla kynthei bad shynrang, sngap ha, kane ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Duwai da ka jingïohi. Amen. Duwai da kata ka jingngeit, da ka thong. Haba phi da duwai da ka thong, da ka jingngeit, phi don jingkitkhlieh. Amen. Phi sngewthuh, haba phi la duwai da ka jingngeit, phi don ruh ka jingkitkhlieh. Ne phi ong kumno ne? Phi ong kumno? Haba phi la duwai, mih beit jingkyrkhu. Te lada phim don jingkitkhlieh, lehnoh. U briew ba duwai da ka vision, u don ruh ïa kata ka responsibility. Kata ka jingkitkhlieh, kumno nga dei ban leh. Haleluya. Wat nym leh kum katu ka kong kaba nga ong ïa phi mynne, don ka jingpang rung kdung kumtu, ka jingpang budlum. Ïohi beit tang hi khohsiew, mut duwai beit tang hi ne khohsiew, mut tang hi area la jong te. Haleluya. Next, kaba lai ka jingduwai jong une u Jabez. Oh Lord, that your hand will be with me. A Trai, ba ka kti jong me kan long lem bad nga. Kata ka dei ka jingduwai jong u Jabez. Haleluya. Peit shane. Ko ba ïeit jong U Blei, ngi dei ban long excited ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jabez haba u duwai ba U Blei un kyrkhu ïa u, kaba nyngkong. Kaba ar u duwai ba U Blei un pynroi ïa u pud u sam. Kaba lai u duwai mynta ba ka kti jong me kan don bad nga. Haba U Blei u la pynroi, u la pynman, duwai beit ba ka kti jong U Blei ka dei ban don beit. Lada kam don shuh ka kti U Blei, lehnoh ei ka jingroi. Haleluya. U Jabez nga ong ïa phi u nang ban duwai. A Blei, to ai ba ka kti ka jong me kan don bad nga. Ka kti jong me ym dei kane ka kti ban shu ot, ka kti jong me shu rah beit ka kti jong me. Em. Kti jong Blei ka mut ha ki jingkyrkhu baroh, katba u mih shabar ba rung shapoh ruh, ka don ka blessing ka jong U Blei. Haleluya. Haba pynlong jingïaseng ïalap ruh, don ka kti jong U Blei. Amen. Haba duwai ruh, don ka kti ka jong U Blei. Ha ka pisa tyngka ruh, don ka kti ka jong U Blei. Ha kano kano ruh don ka kti jong U Blei. Kata ka dei ka jingduwai jong u Jabez. Ong ïaroh ïa U Trai. Ong Jisu, ai ïa nga ïa kane ka dohnud duwai. Haleluya. Kata nga ngeit ba phin, ka rukom duwai jong phi kan kylla. Amen. Phin sdang thymmai. Lehse kine lada phim pat ïoh, phim ïoh lut, sa pan nga ngan ai. Thoh duwai beit da ka jingngeit. Duwai kum u Jabez phin sa ïohi. Haleluya. Ki kam ba ka U Trai. Nga kwah phi wei pa wei ki bangeit duwai beit. Hala hala ka jong ka thong, hala hala ka jong ka vision phi don ban duwai. Amen. Duwai la ka long ka vision. Don kine kiba nga kwah ban duwai ba ka music team kan san, kan pynsleh kumta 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 kumta. Duwai haduh ba phin ïohi. Amen. Ka jingduwai ka jingngeit ym dei ba duwai sa sangeh noh. Duwai haduh ba phin da ïohi kam ba na U Blei. Haleluya. Ki long kmie, ki long kpa kiba duwai namar ka finance, namar ka pisa, ka dei ka duwai, duwai, duwai haduh ba ka da tuid ka pisa. Haleluya. Haduh ban da long jingkyrkhu ïa kiwei. Amen. Wat nym sangeh noh. Phi nud ban leh mynta. Haleluya. Duwai. Ko ki khun ka jong U Blei. Jabez u ong, to ai ba ka kti jong me kan don lem bad nga. Haba U Blei u la pynroi, kti jong U Blei, phi la leit shatai ruh kti jong U Blei ka don. Ka mut jingkyrkhu U Blei, ka presence ka jong U Blei ka don hangtai. Phi leit shane ruh ka presence ka jong U Blei ka don. Amen. Jabez u nang te ban duwai ïa kine ki jingduwai. Kiwei ki ïohthiah, nga ngai ruh Jabez u la phohsniew ïa ki phohsniew kiba kynja mynsiem. U briew ba don ka jingïajan kaba U Blei u phohsniew beit kiei kiei kiba kynja mynsiem, tang ban im, tang ban im, tang ban im, tang ban im ki mynsiem. Haleluya. Ym dei ban ïoh jingmyntoi lei, ta ka daw u Paul u ong, ha la ka sngi nga ïap ïa ka doh bad ba U Trai, ha U Trai nga nang im ha la ka sngi. Tang ban ïoh im kiwei. Phi kynmaw dei ka ktien kaba ong ha Ki Kam ki Apostol u ong, namar ka jingkyrmen jong ki Israel la teh nga da une u kynjri. Haleluya. Ta dei u briew uba don ka concern kaba khraw na bynta la ki jong ki briew. Ym dei ban pyrkhat tang ïa lade. Haleluya. Haleluya. U Paul u ong ba nga la wai noh ba pyrkhat ïa lade, pyrkhat beit ba kiwei kin ïoh im, kiwei kin ïoh im. Amen. Bad haba ïoh jingpynim ong ïaroh ïa U Trai. Amen. Ym dei sngap jar jar. Ong da uwei pastor, u ïathuh ïa kata kawei ka dungsang. I ong hanai, itai bangeit jong ngi i mad ka jingeh kaba kum kata kata, i la long oni, i la leit ha restaurant kumto, i la ar mynsngi mynsngi te i die restaurant kumto, mynmiet miet pat i kamai ïa lade kumta, leh awria te. Ka la jot bha kata ka bangeit ka jong ngi kumta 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 kumta. Baroh la ïa sngap. Baroh ki bangeit la ïa sngap. I nang ïathuh kata ka jingjot re. Ha kata ka janmiet ki leit pynlong jingïaseng ïalap, kata ka longkmie ka wan, ka la mut ban pynïap noh ïa lade ha kata ka por. Namar ba ka la jynjar palat, ka la don lai ngut ki khun, kata kaba ngeit, u ong da u pastor. Ha kata ka por, kata ka sngi ka ong ïa ka kmie, mei, peit ïa kine ki khun jong nga, ngan leit jingleit. Ka shim da kata ka pistol, ka mut ban leit pynïap noh ïa lade. Hynrei ka khlem bthei kata ka pistol ruh. Ka shim da u tyllai, ka mut sdien phasi noh ïa lade. Hynrei ha ka lynti mut leit sdien phasi, ka ïohsngew ïa ka jingïalap ka gospel, ka leit. Ka ïohsngew ïa ka ktien, Jisu u ïeit ïa phi. Ong mu long beit thik kum u ong ïa ka kong, wut ka wan. Ka dem ha khmat jong kata ka jingïaseng, ka kylla ba mut. Mar ba ka rah ha kti, ka hap bluk da ka pistol nangne. Haleluya. Hap bluk ka tari. Te pastor leit duwai, oh, ka dit. Balei kumne? Ka kylla ba mut. Da ïathuh ïa kan, ïa ka tang ba kan da. Ka ban ïeng joit. Shad ong, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Namar ba kawei ka mynsiem ka la dei ban ïap sha dujok, hynrei ka la im. Amen. Ki briew kiba la lait im ïa lade, kmen seh la da ïoh jingpynim kiwei. Ne phi ong kumno? Im la ïoh tai. Long kumba long kumta de ki briew. Kim kmen. Kmen pat lada leh kaei kaei kaba long negative. Kiba ngeit na ka negative ba wan na ka positive, kmen, namar ki angel ruh ki kmen. Haleluya. Ko ba ïeit jong U Blei, haba ïoh jingpynim ki briew, kmen. Namar phi ju duwai de man ka por, Trai, pynim ïa ka ri ka jaitbynriew. Pynim ïa ki briew. Te ba U Blei u pynim, kmen. Ong beit ka dei ka jingduwai jong nga mynne mynstep. Haleluya. Haleluya. Wat ym ong ni don bok mat te im man. Ym dei don bok, dei U Blei. Ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi, ma phi la ong, pynim ïano ïano ka dei ka step. Haleluya. Amen. Ai ba ka kti ka jong me kan long lem bad nga, ong u Jabes. Peit ba ïeit jong U Blei, ngan ong ïa phi. Samla, ki longkmie longkpa, ba phi mih shabar, ba rung shapoh ha kino kino ki jaka, pynlong ki jingïaseng ïalap, pynlong kino kino, ong bad, Trai, ka kti jong me ka dei ban don bad nga, kti jong me ka dei ban don bad kane ka jingïaseng. Duwai kumta, wat ong ni tip leh kumno, ni tip, wat nym ong kumta. Ong U Blei u don lang bad i, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Oh, so excited ba nga kren ïa ki ktien jong U Blei. Haleluya. Bad nga kwah ba phi kiba ngeit, duwai kata ka jingduwai. Lada uwei pa uwei u duwai kumta, kato ka madan ka long ka ding. Hangne ka don ka ding. Haleluya. Ni don ni ba ong tang katu dei, ni nang ba kren u pastor, mu don ha Baibl kum kata ruh. Sngewtynnat. Kam dei kaba don, Blei u kwah ba ngin leh kumta. Amen. Haleluya. Jabes u duwai ïa kane ka jingduwai kaba U Blei un long ryngkat lang bad u. Amen. Ba U Blei un long ryngkat lang bad u ha kiei kiei baroh. Nangta kaba saw, bad kaba khatduh, u Jabes u duwai ïa kane ka jingduwai. Oh Lord, you will keep me from the evil. A Blei, to pynim ïa nga na u bymman bad na kaba sniew. Haleluya. Peit shane, kan ïarap ïa phi shibun. Haba ki briew kiba la duwai ki sngewthuh, kiba ïaleh ki sngewthuh ïa ka thma. Amen. U briew ba kwah ban ïaid kham shajrong u sngewthuh ïa ka jingïaleh. Hynrei uto u briew ba long beit hajuh sha hajuh um sngewthuh de, ïakren kiwei ïa ka jingïaleh, ïaleh kumno ruh um tip. Amen. Haleluya. Ki player kiba don ha ka football, opposite iwei iwei. Ka thong jong ki ka long, nga ruh nga jop, nga ruh nga jop beit. Phi da kylli uwei pa uwei ba mih madan, ong 100 ne 100 ngin jop. Ka thong ba ki don ba ngan ïaleh. Te u da ïaleh doh im doh ïap tang ban jop. Haleluya. Hynrei u Khristan pat um ju long kumta. Ih, jait, ïa. Leit la ka leit. Haba phi la kren negative te leit hangto ruh swap. Ym lah ïeng. Hynrei phi ong beit jop beit. Namar u Jabes u ong ka kti jong me kan don bad nga. Haleluya. Bad hangne u duwai ïa ka jingduwai kaba saw bad ong ba men pyllait ïa nga, men sumar ïa nga na u bymman bad na kaba sniew. U briew ba ïaleh, sngewthuh ba ïaleh. Briew ba thiah thathai beit tang ha ïing, sa mynsaw mong haei, ym mong, ym thait, ym mih syep ruh. U briew ba trei u sngewthuh ïa ka jingmynsaw, u sngewthuh ïa ka jingmih syep mih sar. Haleluya. Ta dei u briew ba ïaleh, te mut ngi duwai ïa ka protection ka jong U Blei. Kaba U Blei un protect ïa nga ïa phi ïa ki bangeit haba ngi ïaleh ïa ka thma kaba kynja mynsiem. Amen. Haleluya. Nga kwah ki bangeit kin shu bud ïa kane ka jingduwai jong u Jabes, phin ïohi kan effect beit. Amen. Haleluya. Phin ïaleh, bad haba phin ïaleh, duwai ïa kata ka divine protection kaba na U Blei. Kaba U Blei un ri ïa ngi na u Soitan, un ri ïa ngi na kaba sniew. Barabor u ju bakla beit uto uba ïaleh, namar balei u ïaleh. Ngam ju pynrem ïa kita ki bakla. Blei ruh um ju pynrem. Ka thong jong ki ka long ba, oh, kwah poi thong beit. Haleluya. Kwah poi thong beit nangne Trai, kwah kiew hangtai u lum. Ïaleh beit kan u sien long mo hangtai ur hangtai ha ranab ruh. Ka thong jong nga kwah poi hangtai ïa clear. Haleluya. Te phin beiñ ïa utai uba ur hangtai. Lada wan phai noh man sngewsih. Hynrei u ïaleh beit ban kiew, la ur tlum shi tlum ma kane ruh trut shi trut. Haleluya. Kiew shi kiew khatduh u lait beit joit. Amen. Kata ka dei ka jingïaleh kaba ngi donkam pat de, ngi donkam ïa ka divine protection, kata ka jingker jingkah jong U Blei ïa ngi ha kaba ngi don ka jingïaleh. Amen. Ka thma kaba kynja mynsiem. Sa shisien nga ong ïa phi, uba ïaleh sngewthuh ïa ka thma. Amen. Phi sngewthuh ne em? Phi don thma. Ha ka jingim jong phi ki thma da kumne, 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 ki wan bun ki thma. Tang kawei ka daw phi kwah ban leh bha. Lada phi kwah ban im pathar phin ym sngewthuh ïa ka thma. Hynrei u briew ba kwah ban im janai u sngewthuh ïa ka thma. Haleluya. Te ban lait na ka thma khot ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Kum u Jabes. Nangta u Paul ruh u ong, ha la ka sngi. Amen. U duwai beit ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Phi kynmaw u Paul ruh u phah ïa kine ki balang sawdong, u ong beit, da kaba ïa duwai lang na bynta jong ngi, khnang ba ngin ïoh ban pyndep ban ïalap ïa ka gospel. Haleluya. Duwai lang na bynta jong nga ruh. Haleluya. Haleluya. Duwai, duwai, duwai. Ym dei ba ju, Trai Jisu kynmaw lang pastor, oh, ka sngi u don program. Oh, Jisu, wat nym duwai, ym da duwai na kaba pynrit leh ka mat jong U Blei. Don teng teng. Lada ka la shu long mlien kan ym effect ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ban long excited beit, kaba khih, kaba ksait. Haleluya. Haleluya. Katno ngut ba ïoh mynsiem ma phi ïa duwai mynstep? Duwai mynmiet. Shisha. Ngi sa don nangta, oh, ka dei ka rukom duwai jong ngi, ngi shu ïa duwai. Ngi dei ban ïoh mynsiem, ïoh jingpynshlur. Haleluya. Haba duwai tuid ki ummat. Amen. Kata ka dei ka jingpynshlur jong U Trai. Ngan ong ïa phi, ka dak ka sign kaba u Mynsiem jong U Blei u ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi, wat da ma phi u nongduwai ruh phi sngewthuh beit ka don kaei re kaei. Amen. Ka presence ka jong U Trai ka don ha kata ka. Amen. Haba phi duwai, haba phi pule, haba phi sngewthuh beit kaei re kaei kaba don ha kata ka jaka. Haleluya. Amen. Duwai. To ngin duwai ïa kane ka jingduwai ka jong u Jabes. Ïa kine ki saw tylli ki rukom duwai ka jong u Jabes. Bad nga ngeit lada ki bangeit ka jong ngi ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ki ïohi U Blei un leh ei ei. Phi ngeit ne em ba U Blei un leh ei ei? Nga kwah ba ki bangeit ka jong ngi kin rung ïa kane ka jingngeit. Blei, duwai ha U Blei uba khraw. Amen. Amen. Oh, nga sngewbang palat lada ngan kren ïa kine. Blei un sa leh ei ei. Haleluya. Blei un leh ei ei. Ong Jisu, nga ngeit men leh ei ei. Haleluya. Ka por jong U Blei ka la jan ba U Blei un leh ei ei. Haleluya. Phin sa ïohi ïa ka burom ka jong U Trai. Nga sngewthuh kaba nga don ha ka jingduwai nga ïohi. Katba nga dang duwai, Trai, pyndep noh seh, pyndep noh. Nga la duwai ïa me Jisu ïa kane, pyndep noh, u ong. Khun, la jan, ap, ap, la jan, la jan. Haleluya. Oh, la duwai, la duwai ïa kata, nga sngewthuh, la jan, la jan, la jan. Kin sa hap ïa kawei ka sngi blup. Haleluya. Haleluya. Amen. Na ka jingbym long ei ei sha ka jinglong ei ei. Amen. Na kata kaba long impossible sha ka possible. Haleluya. Na kata ka invisible sha ka visible. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Amen. Wat ong mynta shakri ïa U Blei u shu long beit kumne em. Ka dei tang ka jingbymngeit, ngeit Blei u trei. Haleluya, Blei u kyrkhu kane ka por. Ngin ïa duwai. Ngin ïa sdang mynta ban ïa duwai kane ka jingduwai jong Jabes. Haleluya. Ïa ka dei ki saw tylli ki jingduwai ka jong u Jabes. Ka jingduwai kaba nyngkong, duwai ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi baroh khoit. Kaba ar, duwai ïa ka jinglong roi. Kaba lai, duwai ba ka kti ka jong U Trai kan don ryngkat lang ha ka jingim ka jong phi kiba ngeit. Kaba saw, duwai kaba U Blei un pyllait na u nongpynshoi lane ka nongpynshoi na ki jingmynsaw ki jingma. Haleluya. To ngin ïa duwai ïa kine ki saw tylli ki mat jingduwai, nga kyrpad ngin ïa ïeng lang kane ka por. Haleluya. Ngin ïa duwai kane ka jingduwai kane ka por. Nga khot ïa ki nongtem, sngewbha ngin wan shakhmat, ngin rwai kawei ka jingrwai kane ka por. Ka long ka por ïa ngi kane ka por. Haleluya. To ngin ïa duwai ha kane ka por, ngin leit ban rwai kane ka jingrwai. Sngew jingduwai mynsiem wan. Amen. Katno ngut phi ngeit, katno ngut phi long excited ha kane ka step. Rah ki kti sha U Trai. Haleluya. Blei.